Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawai kapuron kasi, kabasdang penpau hakikam aplium. Kasamla Anuja Syiemlieh. Klapenpau baka jingla penpuron kam ya kano kasap, kaba ubre udon. Kaba nangkong kadai, kajing ay mensim na ying nasem. Ka Anuja Syiemlieh, kadai kapuron, kaba mi kerpang, haka Jingrwai kaba ay kerteng, Shad lang bat nga, haka plim, driver taxi, kabadang superlight, haka pratarik ubanay jumang, arjar puway, hamaranting YouTube channel. Kabalapoy menta palat sanlak live san hajar view. Kiba page ha YouTube channel. Kane kapuron kalayo ban ak nang kong yakawe ke Jingrwai kasi. Kaba ay kerteng angnut. Kabalapan mi nakakong bate tamay ng room. House nam arja arpew. Kabalayo ban ak lang bat usil jrang armarak. Namar kane ke Jingrwai Shad lang bat nga. Gipajba kim Syiemlieh iya kadur kamat jong kane kapuron. Namar bala Deng dakamas. Rengkat kiperlok kibay Shad lang. Kumta unong sa Hima. Ulayo banyak keren kerpang, bat kane kapuron, kenang bakipajba kintip iya kajing sisya. Sibun ya kapor kajong pi ba pila penlot menta bat ngi tipi batai kampanya nak ai gadau ba ha to kajing roi Shad lang bat nga pidang dakamas kadu ba pajba wet ba ban i kadu jong pi mi to batai ngi play sibun ya kajing roi Shad lang bat nga ngi penya ya ka team ka ba ngi barok kinong Shad ki haban le ya ka masquerade mas bangi haban Deng ya ka mas ti nakata kadau ngi khame yo ban lau ne bangam yo pen idol hakatu ka Jingrwai kibun bakaman ba ki ban pidang mas ti donem kibru ki ba phone pi ne ki ba krane pi balai pidang mas kumno pi jubab ki hoy babun na ki parlok ay nga tharai haki comment section ngai i bhaba ki lakwa habang ni lau ya kamas tambah jing shishay ka team jong ka Jingrwai hi kadai bangi haban ya Deng ya kamas takadaw nga khamla ban ya lau ya kamas kat ne kajing babru kajong pi pim sebenut ban dem i kedor jong pi kata Jingrwai pim dan kajing sebenut kat kum kajing penya jigi director jigi choreographer te nga tharai nga benut tangba nyemla le kat kadi ka jing penya jong ki tu ya thu yang ni nak ai kadau kum no pi poi ha to ka Jingrwai ban Shad ya kani ka Jingrwai nga syakot na kaliang jung i bawan bet Syiemlieh nga la don bet i haka Once Dance Academy la slam ha te na kaliang jung i hi nga yo kani kalat bangan poi haka ni ka video ya thu yang i menta kai kajimut jong kani ka Jingrwai Shad lang bat nga ka Jingrwai Shad lang bat nga ka jimut haka tu ka dei ba haka tu ka video hi kadai bang ya kring ya kini ki nong wan kai hak tu ka party jung iti parlok hang tu teng ya Shad pensyong shit ya ka tu ka Jingrwai ya ka ba kini wan lang kini ki aktor aktres ba kini wan Shad tapi ya tu yang i kumba kanong ti e ki no simata ha to ka ki ba Shad sandrang ma Shad bat pi ya to ko poro pi sha kanong ti ki ba Shad side ki lai don hadu lai pongut ki ba deiru naga jongka Once Dance Evolution tipi ya tu hangi nomor bah tu porang i bicara nang nen terpeng kira akti ki production dang pi pimdan em kajing so smith ne kajing so kuyuk ne kajing so ran ne nomor bah kira action dang pi jiksha em ngamdon kita nomor ba kini ki dancers kini ki shnang ki ba ya Shad lang ban ngah tu kidei ki bang ila ya Shad la dagi bun snem tengala itu bhai ki te takadang ngamdon shu kata kajing le ran namal bang ila ya practice la slim ya kani ki Jingrwai
hanga kermen skemba piru pin long lem kum ta to kla hanga menta jing ijong abat pi kan yai ne hadu bakut kisngi kan yai ne hadu bakut kis Teknik jing Shad kasimpor kembakan usngi ba shooting ya kene Jingrwai hakane ka driver taxi ka film driver taxi ban shoot ekni ka Jingrwai ngi shimpotang shisngi kam dade ba shimpotang do tata Tiki egi aktor hang to ki ba gidon lang to ka jing Shad gidon lang ki aktor pila man yato yang ni mano-mano ba to ki aktor iwe na ki ide iba hilarious barbecue iba Samuel Kongjam but iwe ru iba paun tu ki ide ba golden suchang Tipi yato yang ni kla ki plate manoy ne ka Jingrwai mano ki plate hai YouTube yu ki plate ki pelaj ni ka Jingrwai ha upratarik jung jemang arja arpuwai but ki pelaj ha ka YouTube channel marinthing ki viewers ki baladan minta ki ladan 100,000 prapo wajar tam Timano ba dai try kene ka film jong pi ne ka Jingrwai ka jong pi producer jong kani ka Jingrwai ide iba Kevin Carmichael but I kumjuru ide director hai kani ka film driver taxi hakane ki Jingrwai pi shumi ta hakane ki Jingrwai ne pi yo ban simantalang hakane ka film ngadon benta hakani ka film ngadon ngalong kum special appearance as kum parlog jing iwi actress hakatu ka film Tengi to ka Jingrwai ki don we sundang ba roi rap te pi yathu yangi de mano de aktor di mano to ka Jingrwai jong pi I barab hakatu ka Jingrwai ide iba John Nongspung ide aktor ru te mana ki Jingrwai ngi iba ki actress ki aktor ki yo banyak kedup lang ya ba Shad mo ketemu Jingrwai Shad pi par film yo kedup aktor to ka Jingrwai pi dan mo jing kerja MP kamdan kita ngatarai kat kum ka team bagaya te ngadang sung tenat bangayo ban Shad Hima roi setenat la dalam kumta te kene ka film driver taxi pi yo jing te ba kala dap ne kampat dap ne lanokin plate no ya kene ka film ko ba ki ko ino na mar balai I to ka Jingrwai jong pi ya kata te ngam dan jing tip ru em ka syong haki Nongpyniaid kumno ki Pniaid kan ni ndai tangam dan ngam tip kan kum tiu leng serha shi teng ra nga shu pet nya par nyang kra ngam kwa pen torno tang shi teng po nalor kene ka Jingrwai driver taxi te pi yathu yangi nandon em ki Jingrwai ba pila ak shwa kanene hading kanero pila ban batayangi manda shwai ka video ru ngala ak hagawi ka video ka ba kerteng ang not jong I batay thamai no room te pi nalor ba kata pi mano aktor kumno pi poy banya simanta hakne ka Jingrwai ngayo shimbenta kani ka Jingrwai but siljurang marak but kani ka Jingrwai nilaya penwandur ya ka ha mairang te kumno pi poy banya simanta ban akne ka music video ang not pi thu yangi ya kani ka ang not nga haswa bangan yo kani ka Jingrwai nilaya sedang men practice naman ta ka shot lang bat nga te ya kani ka surjung batay thamai rong rom ngala sung shisha by choreographer jung ba one patch Syiemlieh call yang kapo ba ngidang don bang la jan ku kini ki lockdown omba ka don ka Jingrwai na ju singa batay thamai nong rom but ila pensngap yang but ngada song shisha ka surjung ba ngan sayo ngan sa kwa ban shimbentalam hakani ka video tengi ik ki jaka ka Jingrwai ang not ki tanap ba te pi yathu yangi hai ki jaka ba pila ring dor yakne ka Jingrwai jong pi ya kani ka Jingrwai ka ngi ring dor ya ka ha mairang and ki jaka ki long ha nong thleu light arted ka college Khatsau Pra College but kumjur ukari ha kani ka highway jong ka mairang nongstone hang tu hi te kene ka Jingrwai pi kan mau la poy kumbakan no gibapet ha YouTube channel
yakni ke Jingrwai ngi pelat hau 10 tarik Oktober arajar arpo but ki viewers ki lapai pralak tam Ti phi thu yang ngi kene kam akplem kam ruai ba ki phi kam ba phi Shad. Kadai lupa ka Jingrwai ndu nak naret ne kadai namar ba sujaran khat phi kendu perlok batno ne phi poi pan ka akplem kan. Ngatarai ngampaju perkadra bangan poi ketika hakaniga jam bangan ak film ka di ka Jingbthah na ka Once Dance Academy jong Nongpyniaid jong i one bet Syiemlieh bat kum juru na yeng bangan sa yo lat ya kani bat kum juru bangan Jingbthah kani. Kadai baik kena kong kadai ka angnut Jingrwai jong phi ne dang don peng chua ka taru dang don ki Jingrwai ba phi a. Em bening kong kadai ka angnut. Ti phi dang don biang ki Jingrwai ba phi dang pen khrek ne la kot ka kum ne hi ba phi la pendep ya ne ka Jingrwai. Chat lang bat nga. Kandang don hi kawai ar thalai ki Jingrwai ba kadang don ka Jingrwai kawai na ka driver taxi ya ketung impat la bentip lanungi la bandrung ring door ya ka nama ba ka jing perking menta saka ni ka khangdam takada ngishu dwai bangin yo la no bani yo ring door ya kani. Ti phi ha ka to Jingrwai re batik si phi Shad. Phi nang bat Shad. Hoi ngala Shad la nadu dang red hi kare kata hi wala sedang Shad nadu dang red nga shushimpat hakitu ki ber ki activities high school nane hakashnong kum ki week hadin ka tu pada ngan sakendu ye ba one bet Syiemlieh ba ngan sayo bangin practice bha yakani ka tingshad. Ya pi ban khai tat nu nga kwa ban ban khai pat nyam sola Tuan hana dalade tas ngap jing kho do nu drama waten ling asho yana Ti kene ya thu yang ngi mata ba kan ne ka lockdown ka don kum ba arbnai tam ai. Phile ayu phi song hayeng ne phi tre ayu hayeng. Nga tray tambah hakajing ni hakani ka khangdam menta tingi shong yeng nga tray barok nangi isdang bele ki activities ki ba ngim pajule kawai na ki kadai ban Shad ban bake kita hi ni kong do Tadau phi khamba bre phi song hayeng mata mo. dan bok lockdown mo Bosan ki bre ngi i la song sa hayeng i la sangat ba rai phi pada dang rai kho dang biang dor biang dar ti to dan bok me phi dang sumar bahaya ke met la jong ti phi batai kne yang i khndiat nomor ba kidon ki container chenrang kila rain ban mi kidon kasap to kila rain ban mi ban akplem phi thu yang i phi ba la lap ila de ba phi la poy ne akam balai kila rain nak e ka daw kabenikong kadai ka Jingbthah kadai ka Jingbthah na yeng na ki bait bathon ngimdei re bangin khanglat yaki habaki don ka sab ngide ban penslur yaki bakin yami shakmat sakawai ru kadai ka social media kani ka haji shishangi dei ban penslur ya baro ki hinmen ki para jongi ki ba dan hakani kalan bangin penslur yaki shushu bakin nang jam shakmat hakani kasap ki bakin nang le bha shushu ngimdei bangin ya kren kho eki ngidei ban penslur bhai ki to kai ka jikentu jong phi pajba namar ba kibun kibru ki kren ben ki khenrukai ki bru lipet sinama phi lap pumtane kum nogat kum gaching lap ka chong phi nga kerpat ya baro ki pajba bakin sobha wan kershan lemengi darba wan pej yaki film ki video ha ki cinema nama kani ki baro kadai ka sap ka phong baki yo ki parlok jungi larangi pai kini ki film Bollywood pisat pej film Bollywood na em te ya no aktor aktris ba phi kam ishon kamat ne kam itnat ba phi pej film
Ba shan khmat tam du ngadik Priyanka Chopra ngatharai barokhait hi kenya menjur bat nga ba ka rukom ang jongka kadai number 1 hi ken ha Bollywood nane ha barok hi ha India hi barok we Haswa bang ipin kutno ini ke jingkran jong apat pi. Kaya kubor leng jong pi seki para samla. ngakintu ya barok ki parlog ba sobha ba dadiki don ya kasab jengki ban skongba ban yami shkman ba da fidon kasam kalat kan pli be hi but kumjuru ngakintu ya barok ki pajba ban skongba ban ya krishan lam yangi ya barok hi ki ba don bentah kan ni ka film Tekum tu ngila yo banyak keren buat ini aktris jongi Anuja ila pensyai sepang tu ke Jingrwai. Balai idang mas Henry kadai ke Jingbthah nak liang kinong penyat katkum ka khana bala pemandor yak teka film driver taksi. Tekum boleh subun baru pejba ba filaya syabat ni dang yai kersan ya ka channel ke jongi unong san Hima. Berkum juru pidang kersan ya ini aktris ba ladami ki film haki sinema i lagi jongi kam hayeng lada pidon honoro let check cinema pen kersan yaki film kasi namar leng baka jing kersan jong pi kan kenteu yaki film kasi berkum juru kan long ru kalat pen aikam ajam yaki samla hakan ne kejuk pamenta tiasa siten pat ngai ko ble pi baru ke ba berkum juru pi ba pindang yo kemat besar baklan berpidang pun kam hok ya kasap jong pi tekar bang pi paj baru ke ba pej dang yai kersan bat ni berkum juru dang yai kersan yaki film kasi ku ble shibun Shadik men wat bin set ka Om ki sen tu va so sing il be ba bekal air ping not ye shad iki Ni long kum ki sen tu va